khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MDC ka Laban Mawprem u Bah Mitchell Wankhar u la pynïoh da ka skim Umbam MD kaba la tip kum ka Mawsakhian Water Supply Scheme ïa kaba la plie ha ka sngi Saitjaiñ da u CEM ka KHADC u Bah Peter Starwell Chyne. Ïa kane ka skim Umbam la lah ban pynïoh lyngba ka feed scheme na ka 15 Finance Commission ha ka jinglut kaba long 30 lak tyngka. Hynrei namar ka jingduna ka bhah pisa na ka liang u MDC la pynbat sa kumba 12 haduh 15 lak tyngka na kine ki skim na ka bynta ban lah ban pyndep ïa kane ka kam kaban lah pat ban don kham bun ki jingeh ha kaba ïadei bad ka jingkyrduh Umbam MD hapoh ka shnong Lawsohtun baroh kawei. Katkum ka mut projek kaba la plie ha kane ka sngi la lah ban bsa Umbam MD haduh kumba 1 lak litar ei ha ka shi sngi sha ki nongshong ka Lawsohtun. Ha kane ka sngi ha ka jingïalang u CEM la don lang ruh u MDC Bah Mitchell Wankhar, u Rangbah Shnong ka Lawsohtun, ki nongkitkam shnong, ki nongrep ka thaiñ, ki rangbah, ki longkmie, ki paid nongshong shnong kiba la kut da ki spah ngut ban sakhi ïa kane ka sngi sah kynmaw jong ka shnong. Ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ban ïada ïa u pud u sam jong ka Bri u Hynñiewtrep. Bad kumjuh ruh ïa ki jaka kiba hap hapoh ka Sixth Schedule, kaba hap hapoh ka KHADC. Nga sngew burom ïa phi ki paidbah, khamtam ïa ki longkmie kiba don hangne, kiba barabor ki ïadon bad nga, kiba ai ka kti kamon ka kti kadiang. Nga ju kynmaw ha ki por kiba nga dang long kum u rangbah shnong, dei ka jingïadon ryngkat ka jong phi ba ngi la lah ban trei bun kiei kiei, ngi la lah ban pynduh ïa ka kiad ha kane ka shnong ka jong ngi. Dei ka jingïamih lang jong phi ki longkmie bad kumjuh kine ki seng bapher bapher. Ngi la lah ban kyntiew ïa ki khynnah shnong ki jong ngi, naduh ki kam ïalehkai haduh ka kam pynrei bad kumjuh haduh ka ïap ka im, dei ka jingïatreilang ka jong phi. Lada ma phi phim ïatreilang, ka long kaba eh ïa nga mynta ka sngi ba ngan ïeng hangne. Khublei shibun na ka bynta ka jingai mynsiem ka jong phi, ka jingïadon lang ka jong phi. Nga la ïoh ban ai bun kito ki skim naduh u snem 2019, naduh ba nga long kum u MDC. Naduh ba nga long kum u MDC, ngi la ïoh ïa ka skim nangto ïa ka SPA kaba long 1 klur tyngka. Bad ngi la ïoh kumba ïathuh i rangbah shnong mynne, ngim lah ban buhrieh ïa ka skim, ngi la ïatrei na ka bynta ka constituency baroh kawei. Dang mynta kine ki bnai kiba la dep ngi la lah ban plie mawbor nongrim hangtai hapoh Mawprem. Bad kiba bun ki jaka kiba dei hapoh ka constituency ka jong nga hangne ha Laban Mawprem, ki kam kiba ngi la ïatrei kiba bun bah. Hynrei ïathuh ïa phi, namar ba ki kam kim shah, kim donkam ïa nga ba ngan da leit ban ot ribbon ïa i kam iba rit ba ria, ngam ju leh kumta. Dei na kata ka daw kiba bun ki sait kylli, u leh ïa uta u MDC. Bad ka jubab kaba bha eh ka dei mynta ka sngi. Namar nga sngew ba kane ka Umbam Umdih ka dei kaba kongsan tam. Mynne ba thuh i ong ba ki bun ki kali kit um da la sngewrem ma nga ruh. Nga sngewrem mynne ba ong ba ka kali kit um. Tang ba kynmaw dei ka kali kit um naduh u snem 2008 haduh mynta. Man ki longïing kiba don ka jingkhlad, kiba don ka jingjia kaba sngewsih, dei katu ka um barabor kaba pynbiang na bynta kito ki longïing. Bad nga ainguh ïa U Blei na bynta kata. Kaba ka tyllong um jong ngi kaba mih 24 kynta. Hynrei sngewsih ba kane ka tyllong um jong ngi ka la long pynban ka jingpynbit pynbiang na ka bynta kiba bun ki shnong ha sor Shillong. Namar ba ha kito ki por kumba ong i Kong Oli ba ngi dang rit paid bad ngim shym ïohi jngai ba ngin shim da ka tyllong kaba heh, ba dei na kata ka daw ba ngin sa kyrduh um haduh kane. Naduh ka por kaba nga long rangbah shnong, ka main problem kaba don hangne shnong hi ka dei ka um. Bad ngan ïathuh ïa phi, hadien ba nga la long kum u MDC, nga sngew, ïa lade nga sngew rem bha. Haba kat shaba nga leit nga ïaid naduh Block 1 haduh Block 6, nga ïohi bun ki tin thylli kiba ïa ap um ha surok. Bun sa tang ki tin thylli. Bad kumba la rwai uwei na ki nongkwaitor jong ngi mynne ba nga ïohsngew ruh teng teng ka don ka jingïapynjot shñiuh, ka jingïatim ïania. Dei na bynta ka um. Te ngi la ïoh ban test ïa kane ka um bad dei ha kane ka skim na ka 15 Finance Commission, ka tied scheme kaba la mang ïa nga 30 lak tyngka, bad ngi la ïoh, namar ba kam dap tang 30 lak tyngka, ngi la ïoh ban shim na kiwei pat ki scheme ban ïoh ban put urlong mynta ka sngi hangne ha khmat phi ba bun balang. Bad ha kane hi ka sngi nga aiti ïa kane ka um namar ba ngan ïathuh ïa phi, ha District Council ngin ym lah ban ai ïa ka maintenance charge na ka bynta ka shnong. Ma phi, ngin ym lah ban ai ka maintenance charge. Dei na kata ka daw kane ka um dei ban sumar sukher, dei ban pynbit pynbiang hapoh ka jingpeit jong i Rangbah Shnong bad ka Dorbar Shnong Lawsohtun. Bad nadien naduh mynta ka sngi, kane ka um kaba ngi ai hangne kam dei ba ngin ïa wan sha u MDC, hynrei nangne shakhmat kan dei hapoh ka jingpynïaid jong ka Dorbar Shnong, hapoh ka jingpynïaid jong u Rangbah Shnong. Bad nga kyrpad ïa ki nongpynïaid kiba dei ba peit na bynta ka um hangne shnong ba kin ïa sumar ïa kane. Namar kano kano ka tyllong um lane kano kano ka machine haba ngi nang ban sumar kane. Hynrei lada ngim nang ban sumar, lada ngi shu leh thurmur, te ka mut kan ym neh. Ngi ju ai ïa kane ka scheme lyngba ki MDC ki jong ngi. Bad nga sngewtynnat ban tip ba i MDC jong phi i la pyntreikam ïa kane ka scheme kaba ngi ai ha kane ka project kaba kum kane. Ngi kiba bun ïa kane ka scheme namar ba ka long kaba rit, la tip hi ngi ki MDC, i scheme iba rit, bun ngi phiah. Mar 2 lak, mar 3 lak, mar 5 lak, kumta ter ter. Hynrei nga sngewbha ban ai ka burom kaba khraw ïa u MDC jong phi ba u pyntreikam ïa kane ka project ha ka rukom kaba dei, kaban long ruh ka jingmyntoi na ka bynta jong phi ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Lawsohtun. Ka total cost jong kane ka project ka long 30 lak na ka tied scheme. Bad la sngewthuh ruh ba la sa kumba 12 haduh 15 lak la pyntreikam na ka untied scheme. Kaba mut kane ka total cost jong kane ka project ka poi kumba 45 lak. Nga sngew ba phi long kiba don bok haduh katta katta ba kum ka shnong Lawsohtun, ba u MDC jong phi uba dei u trai shnong, mo, uba la long teng ruh u rangbah shnong jong phi, u la ai lut ïa kane ka scheme na ka bynta kane ka shnong. Bad nga ngeit ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Ka um ka long kaba kongsan haduh katta katta. Ngi la ïohsngew mynne shibun ki jingkren halor kane ka bynta. Hynrei kaei kaba nga mut ban ong ha kane ka por pat ka long ba ki por ki sngi ki dang ïaid. Hooid, ngi lah ban don ïa ka spah ka phew. Ngi lah ban don ïa ki jingdon ki jingem ki jong ngi. Hynrei lada ngim don ïa ka um, nga sngew long lehnoh ei kita ki jingdon ki jingem ki jong ngi.